U Rangbah Shnong jong ka Mawlai Mawdat Baki, u Bah B R Kharmujai, u la ong ba 4 kynta la pynïeng ïa u ha court tang na ka daw ka jingïeit. Ïa kane u la kren ha ka jingïalang pynkup burom ïa ki samla pule kiba pass bha ïa ka exam class 10 bad class 12 ba la pynïaid da ka HYC Mawlai Mawdat Baki Unit, kaba la long ha ka 16 tarik mynta u bnai Nailar 2022 ha Indoor Hall, Mawlai Mawdat Baki. U Rangbah Shnong ha Mawdat Baki haba ai jingkren ha kane ka sngi u la kyntu ïa ki samla pule ba ki dei ban ïeit ïalade ïa ki kmie ki kpa kiba ha ïing ha sem bad ïa kiwei kiwei, bad ki dei ruh ban ïeit ïa ka jingpule khnang ba kin poi sha ka thong. Ha kane ka sngi ka HYC ka la rakhe ruh ïa ka jingdap 8 snem ka seng kum ka unit kaba nyngkong eh jong ka HYC ha ka Bri U Hynñiewtrep. Kane ka unit ka la ïoh ban ai ka jingpynkup burom sha ki arngut ki nongïalam ba la shongthait noh ha ka seng, kata i Bah Topastone Shangpliang bad i Kong Rani Kurbah. Nangta ka unit ka la ïoh ban pynkup burom ruh ïa ki 15 ngut ki samla shynrang bad kynthei na ka shnong Mawdat Baki, bad kiba la ïoh 80% shajrong ha ki eksamin bapher bapher lyngba ki board exam kum ka MBOSE, CBSE bad CISCE. La pynïaid ïa kane ka program da u Bah Bashan Lyngdoh Mawnai, bad la pdiang sngewbha da u samla Banshan Warjri, u president ka HYC Mawdat Baki Unit. Ha kane ka sngi la sam ki khusnam sha ki samla pule da u Bah Teiborlang Pathaw, u MDC ka Mawlai, ba la long kum u kongsan, bad i Kong Lucetta Syiem, i president Seng Kynthei Mawlai Pyllun, kum ka symbud kongsan. Ha ka jingdon ryngkat ka EC ka Dorbar Shnong Mawdat Baki, ha ryngkat ka HYC Seng Kmie Basaiawmoit bad HYC u Bah Donboklang Kharlyngdoh bad ki kmie ki kpa jong ki samla pule bad kiwei kiwei. Te kawei na kita, ngi don bok hangne, ngi don baroh arngut. Wei u dei Bah Teibor Pathaw. Ban ïa nga i ong nga kwah ban sdang ïa ka Ranger Service. Hangtai shnong ngi sdang hangtai shnong. Hynrei da i mynta la ïa u tnum u tynrai. Te mynta nga la kynmaw ba don ba lang ka Lyngdoh ne, nga trai i ruh trai kynmaw i ruh i sdang na kane kawei sha. Hangne te ka dei jong ka state, jong ka ri jong i, kawei ne te ka dei jong ka ri, ka la kynmaw ba tang sdang hangtai. Te na kata ka daw ka ruh ka la ïa u tnum u tynrai. Kata ka dei ka dak kaba bha tam ha ka riti ka dustur jong ngi Khasi. Te hynrei kaei kaba nga kwah ban ong ne, por kaba nga la ngat bha ha kawei ka jingjia kaba ka hap ïeng kumne sdang barit hapoh court, hapoh court. Kaba ki lawyer ki pyrshang ban batai ïa nga shaphang ka jingïeit. Ka jingïeit. Bad ha kata ka jingïeit jong nga, ha kata ka ïa ban pyni ka jingïeit. Ka mut ba ki kwah ban ong ïa nga ba nga ïeit ïa u pulit. Kata ka jingmut, kane 4 kynta ïa ktait bad nga bad saw ngut ki pynïar, bad ba ïa ba kata ki pynïar ba la leh kum nga khlieh, dei sien ki, bad kiwei bad ki nongïalam jong u, junior jong u, kiba la ïalam ba suda. Lai ka lai ruh sa kata ym poi shuh shaphang kata ka jingïeit. Bad kaba kut, ka la kut noh ha ka jingpynpaw jong nga ïa ka jingïeit. Kaba bun sentap ha ka jingïeit. Jingïeit bun sentap. Ha kane ka pyrthei baroh ka shong ha ka jingïeit. Ki pule shaphang U Blei ruh ka shong ha ka jingïeit. Pule shaphang ka longïing longsem ruh ka shong ha ka jingïeit. Ban shong kurim ruh ka shong ha ka jingïeit. Ban kha ïing ruh ka shong ha ka jingïeit. Kaba da bun sentap shisha. Na kata ka daw, na kata ka daw, la shah bat 4 kynta ïa sngewbha tang halor ka jingïeit. Nga kwah ban kren ïa phi ïa kane ka jingïeit. Ka jingïeit ka don bun rukom. Wei u khun jong i men jong nga, nga da kynmaw ma ba i kmie i kli. Phi ïeit ïa nga khun, nga ïeit. I pa, nga ïeit. I bah, nga ïeit. I kong, nga ïeit. Ïa baroh nga ïeit. I kylli te nga kut. Haba kumta ïano phi ïeit tam eh? Ïano shynrang to? Lada kylli phi ïano ïeit tam eh? Kaei ka jubab phin ai phi, ïano ïeit tam eh? Kaei ka jubab ka ba bit shisha, kawei pyrshah ka ba bit shisha, pyrshah shisha. Ong na baroh nga ïeit tam eh ïa lade. Hata kumno nga ïeit tam eh ïa lade. Te na kata ka daw ruh, nga la kha ruh, ka kmie ka sngewthuh. Naduh da ka rit ka ïa ngi, to tip khun, ba men nang ban ïeit shuwa ïa lade, sa ïeit ïa kiwei pat. Tang jingïeit. Ba ka jingïeit, kumba ong ki bor sngewthuh, lada phi kren shaphang U Blei, ki don saw tylli ki jait jingïeit. Saw tylli ki jait jingïeit. Ka jingïeit kaba naduh ba dohnud, ka jingïeit kaba naduh ba mynsiem, ka jingïeit da ka jingmut baroh, bad khatduh eh ka jingïeit da ka bor baroh. Kiba da eh shisha, ki kren shaphang jingïeit. Hynrei kane ka ktah ruh ïa ka longbriew ban briew. Kaba U Blei u ong, lai tylli kiei ba donkam ha ka jingim jong ngi briew. Kaba kut ha ka jingim jong ngi briew ki shong kine lai tylli. Ka jingngeit, ka jingkyrmen, bad ka jingïeit. Bad na kine lai u ong, ba khraw tam eh dei ka jingïeit. Te na kata ka daw, nga la kynduh bun bha ki briew, khamtam ha ka por ba ki dang ïarah atiar ma, ki wanrah ïing nga, ki ïathuh shaphang ka ïeit ri. Ki ong ïeit na bynta ka ri, nga te nga ong em, ngam pat nang ban ïeit ïa ka ri, namar ka heh than. Ka la heh than, ym lah. I dohnud jong nga i dang rit, ngam pat lah ban ïeit ka ri. Te na kata ka daw, nga kwah ban ïeit shuwa ïa lade, na ka ïing ka sem, lada U Blei u isynei, ngan ïeit, la kumno ïa kiwei shong sah ryngkat ha shnong ha thaw. Te tang i, ita i target jong nga, ba ka don tang kata. Ri ka ri te nga ong ka la heh than. Kaba eh shisha ban ïeit, te na kata ka daw, kam dei kaba suk ban ïeit ka ri. Te hynrei ong haba phi ïeit, pynshong nongrim ha ki lai saw tylli ki kyndon. Ïeit da ka dohnud baroh, ïeit da ka mynsiem baroh, ïeit da ka jingmut jong phi baroh, bad khamtam eh ïeit da ka bor jong phi baroh. Lada phi la rung kata, te kata ka mut ka la biang bha. Kane ka ktah lang ïa phi khynnah pule. Khynnah pule ka shong ha ka jingïeit. Lada phim don ka jingïeit ha ki pule, kata ka mut ym poi shano shano ruh. Te na kata ka daw, ngi la ïaid lyngba ki snem kata ba bun bha. Bad ki la nang kylla na dong sha dong. Ngi haba phah skul ïa ngi, donkam ba u star un don ha ka khlieh jong ngi man la ka sngi haba ngi leit skul, bad ka khoh ka dei ban don ha ka met jong ngi haba ngi leit skul. Kata ka nongrim la buh ïa ngi, bad ngi la leit skul sha kata ka lynti. Ban kit u star man la ka step bad ka khoh sha ïew skul rta. Lada kumta ym pat shah ban leit skul. Kumta ka la khongpong. Kumba ka la kren ïa kawei ka jingïakynduh hapoh NEHU. Ong ki la khongpong. Mynta pat haba leit skul hap buh ïa uwei ban kit na bynta ki khun ki jong ngi. La ka lah ban dei ka ar kjat, saw kjat, kano kano hap ban kit. Te ki la kylla ki por. Te na kata ka daw nga sngewbha ban kyntu, to pynroi ïa kane ka jingïeit. Ka jingïeit, pynroi ïa kane ka jingïeit. Bad kam dei kaba suk ka jingïeit. Bad ka jingïeit ha kano kano ka bynta ka donkam ka burom ka liang. Lada ym don ka burom ka liang, ka jingïeit kano kano ka la bylla. Shongkha ruh, shongkha ka dei kaba nang burom ka liang, tang shaphang la ïa ban ïa nap. Te na kata ka daw, donkam ka jingïeit kaba ïa don shisha kata ka jingïeit, kano kano ka kam. Ko phi khynnah pule sngewbha ïoh ka jingpyniaid. Bad kawei kaba nga kwah ban ong, kaba hikai ïa kmie ïa nga, to kynmaw khun ba phin don khaw man la ka por. Ban khaw man la ka por. Namar ha ka por ba ngi dang khynnah ngi, shisien ba u briew u la khlad na ka pyrthei, ki ong u la lut u khaw. La lut u khaw. Kim ju ong ïa u pli la lut u khaw. Te na kata ka daw, to don khaw barabor. Te na kata ka daw, sa ban kyntu ïa phi khynnah pule, ïoh ka jingmut ba phin don khaw barabor. Kaba ktien phareng ka ong, mano ba la syriem, professional. Professional, ka ban im jia shuwa ïa lade. Lada phim don kata ka thong ban im jia shuwa ïa lade, kam dei ka kam kaba suk. Ka jingïaseng ba mynta, bun bah ki khynnah pule ki don ha ka jingeh ba khraw. Namar ba um i don lad ban long professional. Ki smih bun jait jingpyrshang na briew tang ban long professional, ban ïoh jia. Te na kata ka daw nga sngewburom kumba nga la ong mynne, Bah Tibor, pyrshang ban long professional ïa kata ka kam, la long shisha. Phi don ka jingïeit. Ha ka jingïeit kaba ai thiah, kaba ai dem. Phim ïoh ban thiah suk dem suk. Phi hap duh rud naduh dang step haduh ban da miet. Duh rud ba phin ïohi ba kata ka profession jong phi kan roi. Ba nangne shakhmat lei lei ka jingangnud jong phi ka dei ban long kaba kham heh, kaba kham ïa. Ban jop ïa kata, ngi dei ban ong ïa lade ba ngin jam shaphrang, wat lada bun ki jingeh bad ki mawjynthut ha ka jingim ruh ngin ym shah ba kita kin pynwit lane kin pynkynran dien noh ïa ngi, hynrei ngin jam shaphrang. Namar ka jinghun ka mynsiem kan shong ha ka jingjop kaba ngin sa ïoh ban kheit ha kawei ka sngi. Kumta ngim dei ban artatien ïa kino kino ki jingeh da ka jingsngewskhem ha la ka jong ka mynsiem bad ka mon kaba ngi don, ba ngin pyndep ïa kata ka thong ka jong ngi, ai ba ngin jam shaphrang. Ryngkat ruh bad ka jingkynmaw ïa U Blei, ba dei ma u uba ai ïa phi ïa ka jingstad, ïa ka sap ka phong, ïa ka bor jingpyrkhat kaba khlaiñ, ma u hi ruh un ïalam bad un ïarap ïa phi ba phin lah ban poi sha kata ka jingangnud kaba ma phi phi thmu ban long. Ban ai ka jingkyrshan, ki nonghikai kin don nadien jong phi ban ai ka jinghikai, ka shong pat tang ha phi, hapoh ka dohnud ka jong phi, ka mynsiem ka jong phi, ïa kaei kaba phi phin phai khmat na ka bynta ka jingim ka lawei ka jong phi. Lada na ka liang jong phi phim shym khia ïa ka jingpule ka jong phi, nangne shakhmat ban saiñdur ka lawei ka jong phi, leh noh ei noh lada don makna ka jingkyrshan na ki kmie kpa lane na ki nonghikai. Kaba kongsan ruh ka dei ka phi, ka mynsiem ka jong phi bad ka jingkwah jong phi na ka bynta ba phin saiñdur ïa ka lawei ka jong phi. Ma ngi ïaid ha ka pyrthei kaba eh bha, teng teng ki khun mynta kim sngap shuh ruh ïa ki kmie kpa kaba ïadei bad ka jingpule ka jong ki, hynrei tang kawei nga shu kwah ban ong ïa phi, ba lada phi bakla ban ïaid lynti ha kane ka por, phi la bakla ka jingim ka jong phi kaban sa wan. Hynrei lada phi nang ban jied naduh mynta ïa kaei kaba phi don ka jingthmu, kata kan ïalam ïa phi sha ka lynti kaba dei, kaba phin wanrah burom ym tang ka ïing ka sem, hynrei phin wanrah ka burom ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kumba phi tip ba ka jaitbynriew jong ngi ka dei kaba rit. Te ka daw ngi donkam ïa ki khun samla kynthei bad shynrang, ki rang kynthei, ki rang samla kynthei bad shynrang kiban mih shakhmat na ka bynta ban pynpaw ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kumba phi tip ba ka state ka jong ngi don tang ar tylli ki jait, mo, ka Khasi, ki Khasi kiba long Khynriam Pnar Bhoi War bad ki Garo. Lada phi peit na pdeng kine ki ar tylli ki jaitbynriew, ka jaitbynriew jong ngi ka dei kaba la kiew bha. Te ngi nang donkam shuh shuh ïa phi ki khun samla ba phin nang rah ka nam ka burom jong ka jaitbynriew ka jong ngi, khnang ba ngi lah ban paw, ba lah ban kiew, ban ïaryngkat kyrdan bad kiwei pat ki jaitbynriew. Man la ka Academic Award ngi la ju kren bha ïa kane na ka bynta ka jingdonkam jong phi ki khun samla ba phin mih shakhmat ha ka jingpule jong phi ban trei shitom, ban long ki nongkyrshan, ki nongïarap bad kiban trei na ka bynta ban kyntiew ïa ka jaitbynriew ka jong ngi.